MeghalayaPost.news. Meghalaya का खासिया लोग को बोल रहा हूँ, एक दिन देखो तुम लोग को मिलेगा। और ये बात ये नहीं, तुम लोग स्टूडेंट यूनियन है ना, स्टूडेंट यूनियन है, ये स्टूडेंट यूनियन नहीं है, ये सब गोरू है, गोरू। Ka Kong Christabel Wanniang kum ka General Secretary ka CSWO, ym tang ba ka la mudui ejahar ha Umiam Police Station bad ka la dawa ruh mardor ïa ka tnat pulit ka jylla ban kem mardor ïa uwei u bar jylla ba wan kren poh jait ïa ki shynrang bad ki kynthei Khasi. Une u bar jylla uba la kren beiñ ïa ka jaitbynriew Khasi, kynthup ruh wat ïa ka seng KSU, u dei uba la tip kyrteng kum Muskan Uddin ba shong ba sah ha ka shnong Hojai ha ka jylla Assam. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka Kong Christabel Wanniang kum ka nongïalam ki seng longkmie ha ka jylla ka la ong ba kane ka jingkren poh dur une u bar jylla ka long kaba la palat liam bad kaba ym lah satia ban pdiang, bad kum ka nongïalam mynta ka sngi ka la ujor syndon da ka ejahar ha Umiam Police Station ban dawa kem mardor ïa utei u bar jylla. Ka la ong ruh ba ki kyntien kiba pyndonkam ban kynnoh ïa ki kynthei Khasi kum ki nuti, kane ka la ktah ïa ka burom bad ka ijot ka jaitbynriew Khasi, bad ym tang kata, u la pyndonkam ruh da ki kyntien sih kyntien sang kaba la ktah shisha ïa ka burom ka jaitbynriew Khasi, ba kum ka tnat pulit ka jylla ka donkam ban kem mardor ïa utei u bar jylla bad ban pynngat ruh katkum ki kyndon jong ka aiñ. Meghalaya का खासिया लोग को बोल रहा हूँ, तुम लोग को क्या बोला मालूम है? लोग, तुम लोग असम का गाड़ी तोड़ दिया, असम का गाड़ी तोड़ दिया ना तुम लोग। एक दिन देखो तुम लोग को मिलेगा। और ये बात ये नहीं, तुम लोग स्टूडेंट यूनियन है ना, स्टूडेंट यूनियन है, ये स्टूडेंट यूनियन नहीं है, ये सब गोरू है, गोरू, गोरू, समझा? मच्छी है। तुम लोग गोरू का जैसा काम करता है, तुम लोग एक जानवर है, और तुम जानवर है, सच्ची में तुम लोग जानवर है। किस लिए तुम लोग का मामी है जो ना, वो जिसका साथ जन्म देने वाला था उसका साथ नहीं देता है, उसका जगह में दूसरा आदमी आ जाता है, हमको सिखाएगा। खासिया लोग का सामने कितना घुमा है हमको, तुम लोग को पता है, मदर लोग। इसलिए तुम लोग का दुख दर्द नहीं है। ये गाड़ी पे एक बच्चा भी था, एक लड़की भी था, लड़का भी था, उसका ऊपर कैसा पत्थर मारा है तुम लोग, हैं कुत्ते के बच्चा लोग। सच्ची में ये बात है, तुम लोग का अंधा कानून है। ये मेघालय जो जगह है, अंधा कानून है। तुम लोग का सीएम पहले से ठीक नहीं है, नहीं तो तुम लोग को, हम लोग का इधर जब रहता था मेघालय में, उस टाइम में हम लोग का आँख का सामने मर्डर करता है तुम लोग। तुम लोग सच्ची में, तुम लोग दुख दर्द कुछ भी नहीं है। हम देखा तुम लोग का दुख दर्द कुछ भी नहीं है। किस लिए नहीं है पता है? ये तुम लोग का माँ का जब जन्म होने का टाइम, इसका जगह में दूसरा आदमी आ जाता था, मालूम है? इसलिए तुम लोग का मम्मी पापा भी ठीक नहीं है, समझा? इसलिए तुम लोग ऐसा हाल है, दिल में दुख दर्द भी नहीं आता है। Hadien ba ngi la ïohi na ka liang jong ngi kum ka seng, ha kaba ïadei bad kane ka video kaba la long viral bha mynta ka sngi. Te kane ka video nga ïohi mynnin ynda la miet ba une u Muskan Uddin ba shong ba sah hata Hojai, Assam, u la pyllait sha ki social media ban kren poh jait ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, u kren poh jait ha kaba ïadei bad ïa ka jinglong ka jingman jong ngi ki kynthei Khasi. Te u kren poh jait ha kaba ïadei bad ïa ka jinglong jingman jong ki shynrang Khasi ki jong ngi. U kren poh jait ïa ka riti ka dustur jong ngi ki Khasi. U kren poh jait hi ruh wat ïa ka seng KSU. Te une u Muskan Uddin, haba u kren ïa kine ki kyntien, ka la ktah shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi don ïa la ka jong ka riti ka dustur, kaba u mynbarim u mynbajah u la dep buh, u la dep mang na bynta jong ngi. Kumno ba ngin im, ba ngin shong, ngin sah bad ngin ïaid ha kata ka riti ka dustur kaba la pynskhem ïa ngi da ka Sixth Schedule, ba ngin nang khlaiñ shuh shuh, ba ngin nang kupbor shuh shuh ïa kita ki riti ki dustur ki jong ngi. Te hadien ba une u Muskan Uddin u la kren ïa kine ki ktien poh jait, na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ngi mih shakhmat ban leit ban ujor da ka FIR mynne mynstep hangtei hapoh Umiam Police Station. Te hadien kane ka jingujor nga kwah hi ban pynpaw lyngba kane ka, na ki media, ba ngan pynpaw ba Na ka liang jong ngi kum ka seng ngi dawa bad ngi kyrpad hi ruh na ki bor ka aiñ ba ki dei ban kem bad ban pynshitom ïa une u briew uba kren poit jait ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba la ktah ïa ka imlang sahlang hangne hapoh ka ri jong ngi. Te na ka liang jong nga, haba nga ïohsngew ba u kren poit jait ïa ngi ki kynthei, ba ngi ki kynthei ngi dei kita ki nuti, bad ba ngi ki kynthei ngi dei kiba leit shong tnga, haba don u tnga ngi leit bad kiwei pat ki tnga ban leit ïa thiah tnga kumba u kren ma u. Te kata ka jingkren poit jait ka jong u ka la ktah bha ïa ngi kum ki khun kynthei, kum ki kynthei jong kane ka ri Khasi jong ngi hi baroh kawei. Haba u kren ïa ki shynrang ruh, nga sngew ka jingkren poit jait ka jong u ba ki shynrang jong ngi ki ju khlieng, ki dei tang ki nongkhlieng tiar ha ïing, ki nongsait jaiñ, ki nongkhlieng tiar. Kata ngi sngew ba ka bym lah ban long. Ki shynrang Khasi jong ngi ki burom ïa ki kynthei ki jong ngi, bad ngi ki kynthei ruh ngi ïa burom ïa ki shynrang. Ngi don ïa kata ka riti ka dustur ba ngin ïa long, ngin ïa burom lang markylliang. Kam dei ba kata ka jingkren jong u kaba long pyrshah ïa kata ka rukom im ka jaitbynriew ka jong ngi. U kren lei lei ïa ka riti ka dustur kaba ngi shynrang Khasi jong ngi u wan ban ïathoh bad ban wan sah ha ka ïing kynthei ka jong ngi. Ngi ong hangne ba ngi dei ban sngew sarong ba ngi ïoh ïa kane ka riti ka dustur, ba kane ka riti ka dustur ka pyni beit ba ngi long khlaiñ ha la ka jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei kane ka jingkren ka jong u ngi sngew ba ka la ktah shibun ïa kane ka imlang sahlang namar kine ki jingkren ki jong u, namar u kren da ka ktien Hindi, ka mut ki la pur ba ki la saphriang kylleng ïa kane ka ri India ka jong ngi, kaba ngi kum ki jaitbynriew rit paid ki jong ngi, ngi don la ka jong ka riti ka dustur, ngin sa shah kdew kti haba ngi leit shano shano ba ngi long kum kita ki jaitbynriew kiba poh dor haduh katta katta. Te kane ka jingkren poh ka jong u, wat ïa ki seng bhalang ki jong ngi kum ïa ka KSU, kaba mynha kane ba ka la don ïa katu ka program kaba la jia ïa katu ka jinghuri hura. Hynrei ngan ong ïa phi ba ngi kum ki seng ngim ju hikai ïa kum kita. Kum kita ki jait kam huri hura ngim ju hikai. Hynrei ki don hi ki nongshim kabu. Nga ngeit ba ki leader baroh kumba long lem ma ngi ngim ju hikai ba ngin ïalam ïa kum kitu ki jait kam ki ban leh ban pynkulmar ïa ki imlang sahlang. Hynrei ha kata ka jingïaid lynti ka jong ki bapli ki ngat. Namar ki don hi ki riewshim kabu ki ban pynthohbria ïa ki. Hynrei to ym lei lei, namar haba ngi long ki nongïalam ngi hap ban ngat hi ruh, ngi hap ban sacrifice kumba long lem ma nga. Mo shibun ki kam kiba la nga ïaid ïa ki imlang sahlang, phra tylli ki patok nga la shong. Hynrei nga khlem shong na bynta lade, nga shong hi na ka bynta ka imlang sahlang. Te ngi hap ban sacrifice kum ki nongïalam, haba ngi shakri ïa ka riew, ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngi dei ban long shisha kita ki khun ma ki, ki dei ban long ki khlawait jong ka ri, ba kin ïai neh skhem ha la ka jong ka nongrim, ba ki dawa na bynta ka hok ka jong ki. Te hynrei une u khar poh jait une, uba la kren ïa kine ki ktien poh jait, te nga na ka liang jong ngi kum ka seng ngi dawa ïa ka aiñ ba ka dei ban shim khia bad ban kem ïa u bad ban pynshitom ïa u katkum ki kyndon jong ka aiñ. Te na ka liang jong nga ruh nga kyrpad ïa kine ki ar jylla, ka Meghalaya bad ka Assam, ba ki dei ban leh ei ei ïa kum une u briew bad ïa kiwei kiwei ruh kiba ngi la sdang ban ïohi, uwei hadien uwei u la sdang ban pynmih, ma pynlong viral ïa kine ki ha ki social media ban kren poh jait ïa kane ka jylla ka jong ngi, ïa ka ri ka jong ngi, ïa ka jinglong ka jingman jong ngi. Te nga na ka liang jong nga hi, na ka liang jong nga kum ka nongïalam jong ka seng, te nga dawa na phi ki briew jong ka sorkar, kiba dei jong ka jylla Assam bad jylla Meghalaya, ba kin mih shakhmat, ba kin leh ei ei halor kane ka kam. Namar lada ki kin sngap jar, kin shong kli kti, nga ngeit ba lyngba ine i video iba rit kan sa wanrah biang ïa ka conflict hapdeng ka jylla jong ngi bad ka jylla Assam. Ngi la ïohi ba ha kine ki khyndiat sngi kiba mynta ka la wan ha ka shongsuk shongsaiñ. Te ngi la dei hi ruh ban pdiang ïa kane. Hynrei kane ka jingleh jong une nga ïohi ba u kwah ban mih beit ïa kine kiei kiei ki ban pynkulmar ïa kane ka jylla jong u bad ka jylla jong ngi. Te dei na kata ka daw nga buh ïa ka jingkyrpad ha phi kum ki nongïalam kiba dei peit ïa kane ka state ka jong ngi bad kumjuh ruh ïa ka jylla Assam ba kin leh ei ei ïa une u briew bad ïa kiwei kiwei ruh ba kin ym ailad ba kan long kumne. Namar lada ngin ïa ailad, lada ma phi ruh phin sngap jar jar, nga ngeit ba lyngba ine i video iba rit kan pynmih biang sa shisien ïa ka jingkulmar hapdeng ka jylla Assam bad ka jylla Meghalaya. MeghalayaPost.news.